Ka burom bad ka jingnguh ka long ïa U Blei, uba long Trai jong ngi, uba dang ri kyndong ïa ngi haduh kine ki sngi kiba mynta. Ngi long kumne kumba ngi long. Ngi long kumne kumba ngi long, ka dei namar ka jingri kyndong ka jong U Trai jong ngi ha la ka sngi. Nga ai khublei bad pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem ba baroh ngi tip kaei kane ka sngi kaba mynta, ka 15 tarik jong August. Ka dei ka sngi jong ka jingrakhe ïa ka jinglaitluid jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka dei ruh ka sngi jong ka jingsngew sarong kaba kyrpang na ka bynta jong ngi baroh kum ki nongshong shnong kiba ïeit jong ka ri India hi baroh kawei. Namar ha kum kane ka sngi ngi ïoh ïa ka jinglaitluid ha la ka jong ka ri na ka jingsynshar jong ki dohlieh. Kane ka Independence Day ka dei ruh ka sngi burom ïa kito baroh kiba la len bad kiba la aiti ïa la ka met bad ka mynsiem ban ïakhun na ka bynta ban ïoh ïa ka jinglaitluid jong ka ri India. Baroh ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ngi ai ka burom namar lymda la don kiba kum kine ki riew ïeit ri, ki briew kiba la len bad kiba la aiti la ka jong ka jingim, ngin ym lah ban ïoh ïa ka ri kaba laitluid kumne kumba ngi ïoh mynta. Namar kata kum kane ka sngi ngi ai khublei, ngi ai burom ïa baroh kito kiba la ïaleh na ka bynta ka jinglaitluid jong ka ri India. Wat lada ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka ri ka jong ngi, khlem artatien ngi donkam pat ban ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka jingim ka jong ngi. Nga tip ba ngi don bun na pdeng jong ngi ba ngi don ruh ha ka jingim jong ka jingbym laitluid. Wat lada ngi celebrate ïa kane ka sngi kum ka sngi jong ka jinglaitluid, ngi pynpaw shabar ba ngi don na pdeng jong ka jinglaitluid ha ryngkat bad ka jingsarong. Hynrei nga tip ba hapoh jong ngi ka don ruh ka jingshah teh bad ka jingshah khum jong ka jingbym laitluid ha ka jingim ka jong ngi. Te namar kata ka daw ngi donkam bha ban ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka jingim jong ngi, khamtam ha kiba kum kine ki por. Ka subject kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka janmiet kaba mynta ka long, la khot ïa ngi sha ka jinglaitluid. La khot ïa nga bad ïa phi sha ka jinglaitluid. Ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 13, bad ki kyntien kiba ong kumne: Namar la khot ïa phi, ko para bangeit, sha ka jinglaitluid. La khot ïa phi, ko para bangeit, sha ka jinglaitluid. Hato phi don mo ha ka jinglaitluid? Kane ka dei ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha khmat jong ngi iwei pa iwei ha kane ka janmiet kaba mynta. Hato phi don mo ha ka jinglaitluid? Kane ka khlam lane kane ka pandemic ka la ktah shikatdei eh ïa ka jingim ka jong uwei pa uwei u briew. Ka la ktah ïa nga shimet, nga ngeit skhem ba ka la ktah ïa phi ruh, bad ka la ktah ïa baroh ki briew ha satlak jong kane ka pyrthei. La ka long ha ka kamai ka kajih, la ka long ha ka jingkoit ka jingkhiah, la ka long ha ka jingpule, la ka long ha ka jinglong ka jingman jong ka jingim ka jong ngi. Ka don ruh ka jingktah ha ka jingïadei para briew. Ngim ïoh shuh ban ïakynduh bad ban ïa long laitluid. Bad nangta khlem artatien, kane ka khlam ka ktah ruh ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi iwei pa iwei. Bad kaba kham sngewsih ka long ba ka la ktah ruh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Nga ngeit ka don ka jingktah ha ka jingmut ka jingpyrkhat ha ka jinglong mynsiem ka jong nga bad ka jong phi ruh kumjuh. Ha kane ka por ngin ïa peit khyndiat. Ki don bun kiei kiei lada ka por ka shah ïa kaba ngin ïa tainia bad ngin ïa kren shaphang ka jingktah jong kane ka por ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha kane ka por lai tylli ngin ïa peit ïa kiei kita kiba ktah, kiei kita kiba teh, kiba khum ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim ka jong phi, khamtam ha kaba kum kane ka por. Kiei kita kiba ktah, lehse phi pyrkhat. Hato pyrkhat ma phi? Kiei kita kiba ktah ïa ka jingim jong phi? Kiei kita kiba teh, kiba khum, kiba phim sngew laitluid ïa ka jingim ka jong phi? Nga tip ba phi don la ka jong ka jubab. Ngan ïathuh ïa phi kiba kham sngew ktah bad kiba kham sngew teh, kiba kham sngew khum ïa ngi. Ïa kine kiba nga kwah ban ïasam bad kumno ngin leh ban lait noh na ki. Kaba nyngkong ka dei kane kaba ngi ong ka jingtieng, lane ka jingsyier, lane ka jinglynga, kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka stress, lane ka tension. Jan baroh ha kine ki sngi kiba mynta kim lait shuh na kane ka tension. Ngi ïaid sharum shaneng ryngkat ryngkat bad kane ka stress, ryngkat ryngkat bad ka tension, ryngkat ryngkat bad kane ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga jong ka mynsiem ka jong ngi, ka jinglynga jong ka jingim ka jong ngi. Bad kine ki jingtieng, ki jingsyier, ki jinglynga ki ïai trei, ki ïai jia ha man la ki second, ha man la ki minute, ha man la ki kynta jong ka jingim ka jong ngi. Ngi sheptieng, ngi shongsyier bad ngi sngew lynga ha ka jingim lane ka mynsiem ka jong ngi. Kum ka nuksa, ngi tieng, ngi syier, ngi long tension namar ka pisa ruh ka dei kawei kaba pyn tension ïa ka jingim ka jong ngi. Ka pisa ka la sdang duna, shu lah shuh ban don kumba dei ban don. Nangta ka jingbym biang, ka trei ka ktah ka la pyn tension ïa kiba bun kiba ngeit ki jong U Blei, ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Kam biang ka leit ka wan, kam biang ka kamai kajih, kam biang ka ïoh ka kot. Kane ka la pynkhus, ka la pynlynga, ka la pyntieng ïa ngi. Nangta ka jingtieng, ka jingsyier ka jong ngi ka long ruh namar kane ka jingkhang dam ïa ki ïingmane. Bunsien ngi kylli lano pat ngin ïoh ka por ba ngin leit sha ki ïingmane ban shakri laitluid. Nga tip ba don na pdeng jong phi ha la la ki jong ki ïing phim da sngew laitluid eh haduh katta katta. Hooid, don kiba sngew laitluid, hynrei ki don ruh ki longïing kiba shah teh, kiba shah khum hapdeng jong kane ka jingshakri. Ngi lynga, ngi syier, ngi sheptieng, ngi tension haduh katta katta. Ba nangta don ruh na pdeng jong ngi, ngi syier, ngi tieng namar ka jingbym pat plie ïa ki jaka pule. Kine ki khun, kine ki nongpule, kine ki samla kim ïoh lad ban pyndep ïa ki jingpule ha ka rukom kaba ki dei ban pyndep. Bad kumta ter ter. Ba nangta ka don ruh ka jingtieng, ka jingsyier, ka stress shaphang ka jingbym ïoh mih kylluid ka jong ngi. Shuwa ban mih na ïing la pyrkhat kaei kaban jia ha lynti ïaid jong ngi, ym sngew laitluid kata ka jingleit ka jong ngi sharum bad shaneng. Ngi ïa shu mareh sharum bad shaneng ban ïoh ban poi biang noh wut sha la ki jong ki ïing ki jong ngi. Ba nangta ngi shongsyier ruh ba ïoh kane ka jingpang Covid ka wan ban ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid, don kiba sngew shlur, kiba sngew khlaiñ, kiba ong me lei, hynrei ynda ka wan ban ïakynduh ïa ka jingim ka jong ngi ngin sa sngewthuh. Te don ruh na pdeng jong ngi ngi sngew tension haduh katta katta. Ka don ka stress jong ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga. Ïoh ba kane ka jingpang ka wan. Ngi hap ban husiar bha ïa lade kumno ban ïakynduh bad ki briew, kumno ban bud ïa kata ka social distancing, kumno ban deng ïa kita ki mask khnang ban ïada ïa lade. Kane ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga ka jia ha ha ka jingim jong ngi ha kane ka por bad ki por kiba leit bad ki por kiban sa wan. Nangta sa kawei pat kaba teh bad kaba khum ïa ka jingim jong ngi ha kum kane ka por, ka dei kata kaba ngi ong ktien phareng ka anxiety lane ka jingkhuslai. Kane ka jingkhuslai ka jia na ka jingtieng, na ka jingsyier, na ka jinglynga kaba jia ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Namar kata ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga, ka stress, ka tension kaba don ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ka wanrah ïa kane ka jingkhuslai. Ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga ka pynpyrkhat ïa ngi ïa kiei kiei kiban sa wan. Ym dei tang ba ngi shu tension mynta. Ngi khuslai ruh ïa kaba lashai. Mano bym khuslai ïa kaba lashai? Nga tip ba phi khuslai. Te namar kata ka daw, kine ki dei ki jingteh, ki jingkhum, ki jingim jong ngi kiba mynta bad ïa kiei kiba ngi pyrkhat ïa kiban sa wan ruh. Ka jingkhuslai ka dei kaei kaei kaba ngi pyrkhat ïa kaban sa jia ha ka jingim ka jong ngi. Kam dei kaba la jia mynta. Ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga ka dei kaba jia mynta. Hynrei ka jingkhuslai ka dei kaba ngi pyrkhat ïa kaban sa wan. Ngi khuslai kum ka nuksa. Lada nga ïap, mano ban peit ïa ki khun ki jong nga? Kane ka dei kawei ka jingkhuslai ha kiba bun na pdeng jong nga bad jong phi. Nangta lada ngam ïoh bylla, da ei ngin bam, da ei ngin pyndap? Ngi khuslai ïa kaba lashai, ïa kam biang. Nangta ngi khuslai shano ka lawei jong ki khun samla ki jong ngi, shano ka lawei jong ki khun ki jong ngi, haba kim ïoh lad ban pyndep ïa ki jingpule, kim ïoh lad ban wad ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Kane ka dei ka jingkhuslai kaba teh ha ka jingim ka jong ngi. Nangta ngi khuslai ruh kumno kan jia lada baroh shi ïing ngi shah test positive. Kane ruh ka pynktah khlieh ïa kiba bun ki longïing. Ngi khuslai haduh katta katta. Ngi tang shu la ïoh ki jingpang, ngi la sngew khuslai ba ïoh ka poi sha kata ka pud ïa kaba ngin sa ïoh bit ïa une u khñiang jingbam. Ba nangta ngi khuslai ruh ba nangno ngin ïoh pisa ban sumar lada ngi don hapdeng jong ka jingpang. Ngi tip ban sumar ïa ka jingpang jong une u khñiang ka long kaba rem dor ha baroh ki hospital. Te ngi khuslai lada ngi ïoh ïa kane ka jingpang, na ei ngin sei ïa ka pisa ban sumar? Kane ka jingkhuslai nga tip ba ka teh ïa ka jingim ka jong phi, ka teh ïa ka jingim jong nga, ka teh ruh ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor.